Khabor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uway ubriyo ulayab hadin ba ula siya Tangon da ukan janar ha uway pad ubasa Paramarjan. Kani kala jaha ka sinong maublay silong ha ka step jong ka arpusan tarik uyayong arja punriyo ha ka pakiniki arngut kitigi barjala. Kat hadu balapan mi ya kan ka kubor. Ya ka daw ka jing ya ka jaha padang kiniki arngut ompat la setiapan tip henry la Suba bakala bandai na ka jing ya ka jah halor ka Pisa. Kat kum ketulong kubor la yathu bakala don ka jingya niya ha padang kiniki arngon ha ka ba ubriyo ubasa ha ka mala ka ba syapo ula kiu jingdom barradu unar bantiet yo ubasa ha ka mala ka ba syaneng ya ubala khladno la tip kerteng kum usumit kumar sinha ubala saupus nem karta kat ba ya ubala keno ba ula le ya kene ka kam la tip kerteng kum usanjay ubala saupu ars nem karta ya kemet jong usumit kumar sinha la penkino sya negrems hospital ban le ya ka postmortem kat ba yo sanjay pat la kem de kipulet. Hey, up! Ruko! Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamariang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante siya nala ne bantang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ko umpiang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamariang ru kan kta syo.